Ngepres bahaya pi perlok ba pe yakne ke video ke ba menta mo te hakne ke video ke ba shna menta shna khnang na barba ki namta ki artri ki issue la ne ki problem jong ka Facebook jong pi te i ba ki don ki perlok ba wan comment la ne ngai si i ru ki jong ba balai mo ka video ke jong la ne ka video ke jong la jong hanre ka yo issue ka don issue bai Dek ai kadau nomor ba balai kadon issue nomor ba yol se phim datip ha hakano korkom ka don issue te balai ka sa don issue mo ka sa pen i bi issue te bentangan pen i bi phi da kan ka screen recording mo khnang ba phi pen tip nomor ba ngai i ba ki don bon hi ki wan comment nga balai ladang upload ke jong la jong ka dei bi ke jong la jong tama ka don issue be te tang dau te la hoi nge se batai tang batai tang ktero teng teng ki la sutu in marunga la da ki kli nga teng teng mo la da ki nga balai se kalong tamta la da ki kham ilang bat da ka screenshot te kumot ban chubatai hilang det te kumot la da ngi la i chwa ka to screenshot te ai ka dau tingala itu ba dei nak tang dau te rai khnang ba phiro le se nam ta jong phi ki ba klampat kli jing kli la ne ki ba le se ki ba dang long kum ka ne ka problem mo ba dan kum ka ne ka issue te hakane ke video bam tang is kem ba pin so thu sai ane pin tip sai no namar bangan pin ibi da ka screen recording ba kumno ba pin le khnang ba pin like na kini ki issue nam ta ki arteli ki issue mo ki arteli ki issue wat ngala sai batai ki short reel te ha Facebook la ne ki video ngai la da ki video ba kham jarang la batai ka Facebook tama yo la se ki bon plat ki video ka Facebook te la bon plat te la se ka sem ni mai phi ban page la se ban wat ek ta ka video ka ba nga hikai te renga kwa ban sna pa de menta thamai da ka video khnang ba na kam ta ka jong phi ki ba khlam pat yu i te la ne ki ba lo yu ru teng ki klet no te re ha ka video ka bam ta ka lo kum ban pan kan ma phi bat na kam ta ki ba dang thamai ru khnang ba kin tup tip mo te ngan pin ino ya phi sha ka video ngelek bi screen recording kham tam ba pin yu ilang daga dor la ne pin yu ilang daga screen recording hne te khna ba pin tip te pe enda phila lek na Facebook pin pli bi na Facebook hi nga lek bi nga open direct bi na Facebook te menta enda phila lek ngan pin show pin I kanya ka video ka jonga ka ba kadon hangne ka video ka ba kadon problem la ne kadon issue hangne oi ngala mut ban change ngamut ban pin kla no tama ngong ba kwa ban china video te no ti sen nga kwa ban pli la phi te tak daw nga kham delete ka video nga bu hangne te pe ni lek wat be sa ka video ka ba nga pli ya ma khliat ngan wat sa ka video ka ba ka slop kana duak sene jenjar bah kana duak teh te ya ap spor mah te kum tak kana duak ya ap khliat mo dala poi ngan sapni phi te khnang ba phi ro phin dup tip e ka daw ba kalong kum ne pe chwa kana ngan le chwa kana ka wai ka video pe kana ka wai ka video ka real ka jonga te ka don issue pe ngan pni phi nang click pe ching da nang click si inside hang ne ladang isi inside PE hne ba this post reach could not be improved kai ka daw kalong kumne mo ka balai ka video ka jong kalong kumne pe bantip ya kata ko mot phinab le kumno bantip ya kata phya ban le kumno te phila ban click be hang nei click be hang nei this post reach could not be improved phya ban click hang nei khnang ba phin tip ya ka problem kin klik hang nei mo klik hang nei ha PE mo hang nei po ba don hang nei u learn more te klik hang nei learn more klik into learn more and after that klik learn more page PE mo hang nei your reel does not have a caption sngap your reel does not have a caption blake ai ka ta mo nak ta jong phi ting teng let's say lada phi upload ya ka reel la ne ya ka video ka jong phi don kam ban tho title ne tho ka karteng jong to ka video khnang ba ka caption mo nomor ba lada phim tho mo ka ai kum ne mo ya ka reel ka jong phi nomor ba let's say ka jonga ka jong phi mo lada ngim tho te ka long ai ka ne ka issue te phi phap ai caption pe phap tho pe mo hang ne ka tho hang ne mo your reel does not have a caption nomor kam don kata ka jung let's say ka karteng jong kata ka video jong phi phap ban tho ka title ka jong phi te phia ban tho e ka video se ka video ka ba ke ai phang ka ai ka video la ne ka reel le se ka reel ka ba dai se kum ai nuksa kum le se phi bam ja
la ne phi set jor la ne phi trei te phi athu ka ni ta rel ka jong phi ba phi trei ta dai la da phi ka wai pade ka pan khamsu ke phi la se da phim tho re kum ta rom le re te rei phi la ban chu tho le se tang ki hashtag ro to ka la long hi te ban le ka ta pade pe ngin ai nuk sai phi khndiat mo te ngai phi nuk sa khndiat mo te tamba to ngin le chwa ngin le chwa sa tu goi ko problem mo namar ngan sai nuk sa pade khndiat phi sibet enda ngala iyo mo khna makan nom celebrate namar ba ka to goi ka problem ro sa ka badai kham support te ba la upload kham men chwa to ma tip up ngan pen isa ka to goi ken ki problem phi mo up score se support ngan sap ni pade phi ko ka ka caption phi ban thom no mo ka ka karteng la da phi tho ta kam tar ka long up ngan sap ni mo te rei up ya chwa support namar ka don ka goi ka problem tinga ko ban phi la phi ken men ta te up ma ka na dok ka slo kan ka video ka jonga mo kan ka video ka ba kadan issue kan ka wai ka video ka badai ka jong la jong ka badai ka original te ngan pni phi khana ba phi ro phin dup tip mo le se ka jong phi ka se long bet barbor kumne te kumno ba phin le khana ba phi phin la ya kita mo te phin le kumno te ngan pni chwa phi ka ne ro phya ban click ne see inside mo they see inside the page kane kalom ne this post reach could not be improved page kane kalom jo toma ka problem pade kaya pher pade mo page anda ngila kane kalom jo kum ko to ko video phya bale kum no khna ba phin tip pade yak ta ka daw la ta ka problem ko jong phi phya bale kum no phya ban click be hang ne len more te anda phya click hang ne pe hang ne your reel may be blurry te blur te kumut lada ka blur mar kam da sai ba ka video namar hang ne pe han you can improve your reel quality by uploading with at least newspa rpp resolution te lada kam sai ba ka blur ka video ka jong phi te kumut ka dan issue oi ka ne ka video ka jing sa ka de ben sai ka ne ka video ka jonga tamba nga shu download pen kham ngala upload ka youtube te ngala sim pade namar ngala ja ngala delete tisen baga reset ke mobile tenga sim pade nga download ke nga download no ka youtube pade nga download kham tulot no ka quality nota hoi ka kham tulot no ka quality ta kadaw ka long blur no namar ba kam sai shu kam da clear shu ken ka video ka banga ya kene ka video ka banga upload ke namar ba nga upload shwa ka youtube te upload ka youtube te ka sai ken te andre tama wala kata ka youtube nga klem dala pan sai bahan namar ba ka bam gb ni ka bam net plat te ka slam plat namar sene ka dona network te kata kada nga thaj nalor ba ka slam ladang adon ka gb ban upload ro teng ka slam plat te nga thaj ken ban ong let's say ban upload ta ka ba khlan plat ka quality te dan ba phone te sorry ma lihat dan ba phone namar ba nga download bet te ta kada ka ba kham trot ka quality te takadang oi phi ba ka video ka jong phi balai ka long ka don issue teng ka chak ya pensai bi phi ba subha upload da ki video ki ba khamsai quality la nei ki ba clear ba mo ki ba clear ba te hang nei ka hang nei news pa rpp te tong ba subu phi da ring da ka mobile ka jong phi mo te da phi le bi direct dak to hi to ka mot ka long da dei ka mobile ka biang kum ka jong kam da dei ka mobile ka ba khlan du to ta nei ka biang te handai kadang biang hi kadang ka biang bet ka pediang bet te ka kam ong ba kam ai option hang nei blur te handai ka ne ka video ka jonga dei bangala upload chwa na youtube te kadang masa download pada na youtube nambar ngamut ban download ka high quality ta ba kam yo sngau su ka sur bang keren tinga sa sim lo ka lo ta kadang ka ai blur nambar ba kam da sai ba ka video pet ka don artli pada hang nei ki issue hang nei mo review issue hang nei ka don artli your reel is not in a recommended aspect ratio pet mo kan der ka wai nga set batai ngalan ni set kran phi man ka por ba ka reel ka jong phi la ni ka video kham tam mo ka video ka jong phi te ka de ban long ka ratio ka ban pe hang nei ka long pe hang nei mo klap ni hang nei hapo mo khandai point khan riu te kumut ka ratio ka de ban long khandai point khan riu te la da phi edit mo kum ka video ka jong phi teng la da feeling kum ka video sibuk kum ka bang ring menta te la da upload da ka video direct back na ka facebook kumut kan ai bit kum ka ratio ka aspect ratio namar ba kam biang ka ratio namar ka he ka size ta da
te ka ratio ka ba khampiang ka mod la dang let's say da phi ring ya ka mobile la da phi penyang ka ya ka mobile am dai ba phi ai ring pat khat mo la da phi ring pang khat kum ne ka mod long ka ratio khampiang re dai ka da phi ai kum ne te ka mod ka biang ka ratio ka dai khandai point khat riu te ka biang ka da phi ring kum ne mo te rei la da phi ring video teng phi ring kum ne let's say phi ring kum ne rei phi let's say phi edit pa de da ka phi don ke ya kum he ki chen master te chui ki up mo phi edit pen plot no pen long no khandai point khat riu ka la long ken ten rei ka ta ka chong ka kum ki jing kwa chong phi te la phi ka hai phi ba phi ring pen yang mo khnang ba kan suk e phi te pech mo ngan sa pani phi ngan pen lech cha ka kan master man ta khnang ba ngan pani phi gniat mo pech up ngan bak na gniat ngan lech cha ka kan master jong a gniat mo te ha sei mo gniat ngan pani phi kan ka ratio kan gniat mo so jar ha ta khli ta da kasur ngatrai ka super himta ni ka slo ka dei bangale net artat ta da pe anda phila plina ka ne master la ne kana ka up ka ba phi se edit mo te pe hang ne jarong mo plus pi dai plus hang ne te hang ne ken pe pe hang ne kan pha chu sa phi mo hang ne te hang ne pe ka la da phi upload ka youtube aspect ratio hang ne khan dai khan reu point khan dai mo ten rai la da phi upload ki ka ne ka dai tiktok mo ngatrai ka pe hang ne tiktok instagram te ka tiktok khandai point reu te pi ai khandai point reu da ka ne ka facebook da pi ai ka ne ka khandai point reu la ne ka lai point sao la ne sao point san la ne ka wei point wei ro ka long he tong ba ka khambiang e phi ba phin ai ka ne ka khandai point khan reu te phin click be hang ne ken phin click hang ne phin sai hang ne create nang ta phin sa sim pa de ka ta video ko jong phi te ka tam ta hi kala long te nga try ngan pni no phi khandiat mo na mar ka ne ka problem nga try class thu te ngan bak no khandiat ngan phi nam ta to ka caption man ne mo te to ka caption man ne pe ngan bak no khandiat bak khandiat mo kum no man ai pe sibu la da phi upload mo kum kana nga susin pe into hai te kana ka real mo te ngan ai nuksai phi kum ka no kana ka real ka susin ma ka sim ta khandiat hai chun nai upload reng su chang mo te kana ka de video imat up man bak khandiat up ngan upload da ka ayo ma ka ren to khandiat sibu da phi sim kum kana ka real mo te pe hang ne la da phi sim kum kana real te pe hang ne ken describe your real you can also add your hashtag here philaban bataya kata real ke jong phi bat philaban tho ki hashtag hang ne mo ten rai la da phi hang ne ken la da phi phim tho hang ne kumot ka to ka real ke jong phi ka ai to ka caption mo ka te ka problem ba ka ai to ka caption te kumot ba phi kham tho hang ne phi don kam ban tho kan mo hang ne te sibu hang ne ai nuksa tang ban suk mo le se phim tho kwa ban tho ka teng phi la ban ai ka kum ne mo phi ai ta hashtag mo te tang hashtag kum ne ro phi ha ban ai le se phi la ban tho phi sim ka no phi la ban tho hang ne kat ba phi kwa ban tho le se facebook ro bia he te phi kwa ban tho kat ba phi kwa ban tho ne phi kwa ban tho ko no ro bia he facebook video am to ro ka long ta kam to ro phi la upload te la da phi upload ang kam don issue ka ta ga video ko phi pe pade ngan pni pade sa khandiat mo sa kan ko pade facebook la da phi la upload hang ne phi la da phi scroll pade support mo phi hang ne si more setting click hang ne mo ena phi la click hang ne phi hang ne add topic khnang ba ka video ko jong phi kan long viral khandiat mo khnang ba kan long ting la da phi la ai lo pa ka topic phang ka ai ka ta ka video ko jong phi te ki bru ken yang lap ko lai ken ban pe ka ta ka video ko jong phi phin click hang ne add topic phi pe tai ken hang nei phin choose kat kum ka ta video ka ai dai ka video ka jong phi ka ba phi upload chapang ka ai phi upload ka ta ka video te phin sim ki ne hang nei phi la ban choose kat ba phi ko hang nei te le se phi ai kat ba phi ko le se ta video jong phi shot phi ai dance music video le se ta video jong phi ka long comedy phi ai hang nei comedy te tam ta hinga na mol bot re te ta kan hing try ngin pun kut no ka video number ba phi la so thu hi te ngan la double bot ikne ta nga mol bot re te ngan try phi la so thu hi tang kan ne try ka video ka ngan pensai phi artli kini ki artli lai tli ba kan ka ba last month ma te artli ki problem ngi so no artli ki issue te ngala hikai phi ngi scam phi la so thu kane ka video ka mamta te la da ka video ka jong phi ka long gumne la ne la da ki post ke jong phi mo ki se long gumne te phi ban le gumne kham tam kane ba ka ba ngapani phi te um dai mo ki dur kam dan problem re tangi ki reel la ne ki video
te tang ikiril la ki video ka shutdown bet kana ka problem te ngan patkut no kana ka video nomor ba kelas lemplat te khublai sibon nam tang jong phi ki ba page kana ka video jonga te tang kana khublai sibon ye phi ba phila ya sha stom ban page ba phila kloi ban kerja nga te tingin sa gadu ban de sa ku ipat ke video mah